Di prabangan ya ko ban hikai pi ni ya ka e ga ba phin yo biang e ta ka jing sei so. Phimla ban ya da kinu kinong rim light na ka ni ka nong rim ka bla tho a ka tin jong blei le si bu na pedang jo pi let ki jing yesang pi testa ki jing yesang ki Bible study Sunday pi le andre pi sutu ampat dan ka ta ka jing sei so. Ting a ko ban ai pi ka ni ka jing hikai na ka tin jong blei la da phimya kat kum ka ni para bangit nyimla ban sei so. Tong ini pecah nak kitab Genesis. Kitab Genesis kalau nama bani kong dekat ke ba arpun riu ko ang ublay ulang ru tongin ya thaw yo briu ka dor jongi kat bakom ka jingis rim jongi hi bat ken sensyara lor ki dokha ka duryo bahalor ki simbanan bahalor ki kenjamrat bahalor ka perthai baro bahalor ki ai ki kenja bapar baro ki bapar halor ka khandau kum ta ublay ula thaw yo briu haka dor jong uhi haka dor ublay ken ula thaw yo shenrang bat ken thai ula thaw yo ki pai kat khat ka ba ar pra ka no ublay ula kerkhuru yaki bat ublay ula om haki tu danang kha bat tu danang roy bat tu da pendap ya ka khandau bat da pendam ngan ya ka bat tu sensyar lor ki dok kha ka duryau ba lor ki simbanang ba lor ki ai ki ba kenjam ba yem baro ba par lor ka khandau pi bina puli da ka Bible parang wang tu nang sei so tu nang roy mo kadang ka jing ya per padang ka jing sei so bat ka jing roy pi sei so shwa pi sa roy ti kai ka ba ka Bible ka am kaya tu bau Adam bat ki em ha to por la tha yo ki ha ka dor jo uhi pi ka bamut kumno ka Bible kai tu na ka gospel yo honest kal nong ka ba sa pina puli ko ang ublay ulang umensim ti kita ki mamani yo ublay ki man mani ha umensim ka jing shisha ti bangi smau tu Abraham o Adam man chong dei ta ka ni ka do pi udan kata ka spirit kata ka mensim ta ka daw ya kran ba ublay na marah ka tu ka por Adam umpat yap ka jinglong mensim udang im u ya kran ba ublay kumno ula ban ya kran ba pina pet ni ya kran ba bu bat ublay na marba ka mensim kadang im ti Henry hadin baki laptop ka yap no ka ni ka mensim ong ta ka ba me tu so jo jiktip babha ba sni met sayap hi kado jong am Adam kam shemyap hang tong tu li kita ki jing mo jing perkhat hang tong tu kim shemyap ndrai kala yap no kata ka spirit kan ka boya kran bat ublay kata ka spirit pi ngidan ka body soul and spirit na ka tin parang ki ong ka Bible parang hare ka khasi ki ong ba ngidan ka mat ka mensim ka soul ka de ka jing mo perkhat kidai ki jing sngau bat kadai ka mon lan lo jopi henry ka mensim pat kadai ka spirit de ka spirit ka yap no hang tong to hadin ba Adam ule pop de nang ta ba udu no ik jing kerku Adam udu no ik per eden udu no to ka jing sei so ba la ban trei shitam da ums app la jam ha ban le ik baro ba udu no mdan shu ka jing sok ha u ti henry ni na pet pat kumno pat lakban sei so biang dei hadin bau tau bau Jesus Christ uwan ban yap ulang kum tau sembai ba yap no tongin pet na ka gospel you honest ko no ba khatar khat ka ba ar thau sam pet kani kan nong rem kan nong rem pet wang kum ne Jesus ong ne shisha ong api lamda iwei isembai kau ida ha khandau bat ba iyap ita iya isa marway hendrai lada iyap isei so no bun isei no bun so pi utau ba iet ila ka jingim undu no eka utau ba isi ila ka jingim ka ni pertai unri pen em ka saka jingim bab jukun kamot kumno shisha wang pi lada ita lamda iwe isembai kau ida ha khandau mano ini sembai kau de Jesus Christ kan balai uwan ban ba ya ta ka pop jungi baro batla uyam no kan ulang tau sembai ubaba no ya ta ka pop baro ya ta ka jingtem baro kabala mi na ta ka jingle pop kita ka jingtem baro khat uba na Jesus Christ batla penlong pop yu bat ula yap no hakading na batla tep yu pi bat ka si ka balai umi pat ba usai so pi kumjuru kalong hakani ka perthai
Yo sembai dan kam ban tep sya khandau. Sembai dan kam ban yap sya ban tep dan kam ban pentar khong u ban tep sya khandau bat sami sa seiso. Kum juru u Yesus Kristus udah usok ni kong. Mo udah uning kong nak jimi pat. Bala tep u ba la lam tau sembai ba seiso. De ladang ngi dei ban seiso. Ni le kumno ni dei ban yap no ikini ki pop jungi. Namar Yesus Kristus la dap yap nam tak ki pop jungi. Kala dap dan ke provision. Kala dap dan kala pli kala ti ni dan kam kumno ni dan kam ngiru ban la yap no ikini ki pop jungi. Kumno ngi yap ya ka pop jungi. Mdei da ka ba shulet jingi sang shulet Bible study shia rwai shia le kaman Henry keempat yapat ya kapau. Kang ni ngam penram ba pimdei ban let jing sang nak lam ong ring di ban keren ba kan ikan nong rim. Pi but hadin kumnung ngiyap ya kapau de hadin ba ni so thu ba men sim khut ukta lang bang yo so ya katin jong ble. Ngiyo no ya katakan jingat ya Jesus Christ. Pi ngingat no ahne ka jingyap jing tap ba jing mi pat jong Jesus Christ. But kan ka jingat kawan ra ru ikan ka jingkala ka bamut pasya. Maniap nak kita pop. Let's say yo pidang dan ke pop ke jing Bishni, jing Pihun, jing Bam Yamap, jing Im Aurea, jing Pet Film Jaklia, jing Bam Lak Wanduai, ke jing Syapting, ke jing Sya Adik ki mobile, ke jing Adik ya kanu jing Snowsi, ke jing Kusla. Baru kini kita ki pop bau Jesus Christ ada ba ke jing ya Shod, ke jing ya dikiat hau kanu ani kau de la de pilet dang let jing sang. But pimlat luat ni kini mot pimpat yap kita ki pop. Pimpat priang yo Jesus Christ, pimpat ngat sisa. Re hadin ba pingat piap no kini ki pop dak jing kala ka mot jong pi. But kumno andala yap kini ki pop pideiru ban let sika jing yap jing tap jong Jesus Christ. Ba pin sei so biang ba pin empat pin long si sembah ba brat hadin ba pilam net sisa pidei ban le kumno pidei ban yap no bapin let no shka jingyap jingtap bapin mi pat bu Jesus Christ nam tapin sa say so ko ang pet ka kata ka dei balet shka jingpen baptis pet ka shitish kinong rom kal nong handri ko ang ayu pat tingin ni ong min ne kata ka pop ba kata ka jing ai kanang yo roy belin kum ta em mangi ki balayap ya ka pop kum no ngindang yai imshu aka khat ka balay ong ni pim jutep bakat ki banangi ki balayo pen baptis ya ukres Jisu la pen baptis yang ikan ya katakan jingyap jengu namar katakan la petap lam yangi batu dah jing pen baptis ya katakan jingyap jengu bakat kumbala pen mipat ya ukres nak ibayap dah ka buram ka jong kupa kumta bangiru nginya ka jing thamai ka jing im pan nginya ka jing thamai jing im mot iyo yang katakan jing im ka bakan jaman sim pi kani ka men sim jengi ka tu ka spirit ka im biang kan pisah ni amata ka tu ka spirit jong fi ka balayap kan sa imbiang bat pinsa sno bau Jesus Christ bau Jesus Christ dan ka jing sai so i dan hau Jesus Christ ka dan ka jing sai so but u Jesus Christ uang kumdo uang kanu ka tunat ka bam sai so ungorno rei kanu ka tunat ka ba sai so u penkhut uang lam da piai ne hanga pinum sai so uang lam da piai ne hagi kitien jonga pinum sai so te u Jesus Christ u uang no uang pin sai so pidan kamban ko mo ikitin jong ki Jesus Christ ikitin jong Jesus Christ baning kong no pon boyala maka gospel Markus nang baning kong khat bakhatsan uang tu fin kala ka bamot bat nget ya gospel tu fin kala ka bamot bat nget ya gospel ba pisang ban sai so biang ban yap bi pop yam kala ka bamot no ni kita gi jingem gi bayap jampi kita ka jingem do jampi dan kaman kelak umut nak dan kaman ngat yang gospel halor kan ka jingyap jingtap jing pat jong Jesus Christ tang ta Jesus Christ wang haga gospel hi jong Markus nang baning kong khat bakhasan wang kilat yalap ya gospel tau ba ngat bat yo pen baptism pen im dipin sa yo pat kan ka jing pen im kam sim te kadan kam ka jing pen baptis ru kam dai ka kam dai ki mdai ba pen im di kam ha bale let jing pen baptis ndai pi la pila ngat chwa pila kala ka bamot pi salet chom jing pen baptis ba pin sio pediang im sim ko deng ni pin sala ban wan biang sya ta ka jing ya dai jong pi ba ku pau ba benang kum bau adam udai ba u belai men chwa bang isala ban sai so te pim la ban persyak di ki lat pan pim la ban persyak di ki lat sale kumno ru pistak ban duai pi kam kelak bomot pistak ban le ki naslan rei kan ni kan donut kam pat im te pimpat yap pimpat long tu sembai bayap ban te hatu ngakeli menta pila kelak bomot sisa ni ki pop
hatu pila dap shisha ban pendap ika jing pen baptis pila net shisha Jesus Christ pila ko ngo ikitin jo hi boang pila lek ban tap no itagi pop jo pi sik jing pen baptis how Jesus Christ pila sei pi na ko pila mi pat kli haldi lada kum ta to pet sik jing em la jong hatu pi sei so shisha em kadan em ga jing sei so haka ba kenjaman sim bat ka ban sei so haka kenjamat ka de ban sedang shwa naka ba kenjaman sim na Jesus Christ wa tu wa pi shwa ga hima ublei bat ya ka hak jong iki ai baro sa alam tam pi te la da phimya lan ba kani ngamla ai para bangai ban ong pat ka tin jong blei ka kran hi kata te kumno ba pin kala ka bomot ni ki pop pila ban plahi ho Jesus Christ li pop ju pina du ka do no ban yo sat khut ak snam jong te kadan ka por pat ki dan ki pop ki ba pidan kamru ya ki syakuri blai ban penbe ki men simbaman nak kata daw ka Bible ka itu ni ba kitu ki balik pen baptis ho Yohanes nang pen baptis ki de plan ki pop ka gospel Markus kan nang banikong khat ka basan kum juru haka ki kam ki apostol kal nang ka ba khat khandai khat ka ba khat pra ter ka itu ba kitu ki balanget ki sunran ki balanget kilawan ki apostol ki de plano ye kita ki pop jongki ye kita ki jingle baman jongki kidawan pan thang no kita ki jingle baman jongki baro itu ki jingle mentor ki ai baro ki badai kadan ka jing pen pla pop but nakta ki sei thu baka ktin jong blai kala roi mereka nomla ban roi ada ute pipat ru naka kitab proverbs ngau tahu baburi ka pop unaman bahan roi to ba pla bat i no yo ka jing snai kum juru naka sitiu Jacob kal nang ka basan kat bakhat bri kom tu ya pla para bangai hi ki pop jong pi ka jing duai wa hak kala sibun te bun ki bri ki sutu bakha ki om pla pop tang Jesus Christ mereka Bible ka itu ba pi dewan pla pop para bangai hi te ngirung i jupen le ka jing pla pop pile kumno pindawan pile si pi dan ka jing huslai ka depression ka jing bu thi jing thang let's say ka jing im aurea ba pimla ban lai ka jing mlen man pek i film jaklia ka jing kerni ban ba mi kwai duma kinu bang ni penle kan ga jing plak pop ni depan be kita ki men sim bang man kat kum ka tin jong blai bat ni i ha ba ki lat lut nak tu ki la kala ba mot shakla ngat shau Jesus Christ nak tang se penle kan ga jing pen baptis ba ki opdiang men sim khut ba menta ki la sei so pi na kini ki video ki la sei so menta kelas sedang kadan ga jing sei so tingem la ban la ya ka basic ka foundation ga de ban klan ba wat shukwa ban shakri ki bakrau klam da tei bhai kan ga nong rem bun ki pri ki klam no ma kam dan kan nong rem ka baskam ton kam bandan ni kan ga nong rem bason pidan kam ban yak no ik pop chung fi la daw sambai hap yap ban unum la ban seiso kum jur pi hap ban yak no ik pop chung fi da ka jingkala ka bomot da ka jingat bat kum ba ka ti jong blek ong da ka jingpen baptis ha ba pilat ka jingyap jingtap bat jing pat bo Jesus Christ ba pipen ya so no bo taw dim so wan balong u Jesus Christ kum ba ka tin jong blek ong ba pipen ko ngu no ban le ya ki hukum jong Jesus Christ na ta ka buram jong trai ya ro trai ting dan ga jing duai ne jiaw lan snolen bagi penduai pi ki bapang ni masitang bat khamtang ni penle ya ga jing kha arsin ya ga jing plak pop ba pin long no ki briu ki ba sei so kan sa ay nambah ni ha hang ni ha po Instagram kan sa ay menambah ni YouTube kan sa ay ni nambah ha po ka Facebook ngai iba chance where na kanika overflowing life discipleship ku blai shibun